Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ïakhun ki pulit Manipur bad ki sipai Assam Rifles namar ba ki ïasuk buit bad ki Kuki. Katkum ka video ba la ïoh ring, la ïohi ïa ka jingïapyrshah kaba khluit bha hapdeng ki pulit Manipur bad ki Assam Rifles. Ka jingïakajia kaba dang thymmai ka la khie ha Imphal, 15 tylli ki ïing la wiang ding da ki pulit. Ka jingïania kaba khluit bha ka la mih hapdeng ki pulit Manipur bad ki sipai Assam Rifles ha Bishnupur. Katkum ka video ka pyni ba ki pulit Manipur ki la kynnoh ïa ki sipai ba ki sipai kim ailad ïa ki pulit ba kin trei ïa ka kam. Ka Bishnupur kaba khluit bha ka jingïakajia ka dei ka district ba leh donbor bha ki Meitei kaba pynïasoh bad ka Churachandpur. Katkum ki report na Manipur ki ïathuh ba ki kali jong ki Assam Rifles ki la khang lynti ïa ka surok Kwakta Gothol ha Bishnupur. Kane ka dei hadien ba ki pulit Manipur ki la pynïap ïa lai ngut ki briew bad ki la pynmynsaw ïa uwei u pulit commando. Ki pulit Manipur ki la kynnoh ïa ki sipai Assam Rifles ba ki ïasuk buit bad ki pulit kiba dei na ka jaitbynriew Kuki-Zo. Ki pulit ki la ong ba ki sipai ki la bishni ïa ka duty jong ki da kaba khang lynti ïa ka surok. U defence officer u la tip ïa kane ka kam, la ong ki sipai Assam Rifles ngi hap ban bud ïa ki hukum jong u. Ki la bynrap shuh shuh ba ki la pynïeng ïa ki kali jong ki ha surok khnang ban khang lad ïa kino kino ki jingïakajia ha ka jaka ba la ai bor ïa ki ban pahara. Ka jaka ba la aiti ïa ki sipai ban peit kam shah ïa ka jingthombor jong kawei ka jaitbynriew ïa kawei pat ka jaitbynriew khnang ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Ïa kane la ong da ki sipai. Ha kawei pat ka liang, ka jingïakajia kaba thymmai ka la khie ha Imphal West District jong ka jylla Manipur. Katkum ka PTI, 15 tylli ki ïing ki la shah wiang ding hadien ba ki paidbhur ki la bteng ïa ka jingpynjot pathar ha ka shnong Langolgim. Ki pulit ki la siat shibun kuli ki tear gas ban pynher krad ïa ki paidbhur. Ka jingïakajia kaba thymmai ka la khie ruh ha Checkon area jong ka Imphal East District. Lai tylli ki ïing bad ka jaka ïadie ïathied kaba heh bha ki la shah wiang ding.